Ban pynsah ïa ka nam ka burom jong ki saw ngut ki nongïalam ka Raid Namdong kiba la khlad noh na sla pyrthei, ba kynthup ïa u Late Fidelis Lyngdoh, Late Seberius Sungoh, Late Hariwel Myria bad Late Elias Susngi. Hynne ka sngi na ka liang ka Raid ka la plie da u mot sah jingkynmaw na ka bynta jong ki ha shnong Namdong A, West Jaintia Hills District. Ha kane ka sngi plie ïa u mot sah jingkynmaw, u MDC ka thaiñ u Dawan Lyngdoh u la long kum u kongsan ryngkat ka jingïadon lang u Daloi ka Elaka Nongjngi u Copius Daw, u Acting Waheh Raid Namdong u Lambor Lyngdoh, ki waheh shnong jong ki 12 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Namdong, ba kynthup naduh u Waheh Shnong ka Namdong B u DS War, u Waheh Shnong Namdong A u RK Sumer bad kiwei nalor ki rangbah, ki longkmie, ki samla bad ki bahaïing hasem kitei ki nongïalam ba la khlad noh. Kiba ai jingkren ha kane ka sngi ba kynthup naduh u kongsan u Dawan Lyngdoh, u Daloi Copius Daw, ki waheh shnong, waheh raid bad kiwei ki la pyrto ïa ki kam bakhraw jong kine ki nongïalam ba la khlad noh. Ba ha ka por jong ki, katba lah ki la pyrshang ban trei bha ïa ka kam na ka bynta ka jingmyntoi u paid ka raid ha ki liang bapher bapher. Kumta ki khmih lynti ba ki nongïalam ba mynta kin nang lah ban trei kham bha shuh shuh. Hai i por u Felix Lyngdoh, i por u Sri Sungoh, bad i por u Elias Susngi, bad i por yong kine ki Hariwel Myria. Ngi ka sa da pyrshang ithuh ïa kine ki lok yong ki, ïoh lehse ki em ki nang em. Haitu ini pyrshang ithuh, hynrei bun wa mem de kan ka sa pyrthai, ini da pyrshang pyntip u e jingtip sha waroh ki waheh wa sian i chim bynta lang ki haneng si wa u buh i ïa kane u dak sah jingkynmaw ïa bynta ka raid wa ka shnong yong ka Namdong. Kajak ha ka jingïatoh wa ka kam ka khana story, kajak shaphang ka jingïatoh une ka sngi. Te une ka sngi la liang yong ka Raid Namdong waroh kawi ryngkat wa ka shnong Namdong A da pynman ïa kane ka program la da wa wai ïa kine ki mot sah kynmaw. La liang kine ki waheh ïohi kam ki nongïalam. Kata to la duh Woh Hariwel Myria. Bad ha ijai por la liang Woh Felix Lyngdoh kam u rangbah raid. Ha ijai por la liang yong u Wasi Sungoh kam u chairman raid. Ha ijai por la liang u Ma Elias Susngi u waheh raid yong i wa dang shu jep khlad kine ki sngi ku dei. Te ka ruh kam te pynman ïa kane ka sngi kam ka sngi ku kyrpang. Khut lang i leh ïa ki waheh shnong yong kane ka Raid Namdong waroh 12 tylli ki shnong. Bad ha ijai por leh da khut lang i leh ïa u Pa Daloi yong ka Elaka Nongjngi, ïa ki waheh yong ka Elaka katto katne. Bad ha ijai por ki waheh kiwa da ïakhreh shuwa ryngkat wa kine ki waheh da em lang kine ki sngi ryngkat wa ka shnong ka thaw waroh kawi. Te ka ruh kam te kane ki jingpynman na bynta kane ka program. Pynman ïa ka khnang u man ka dak ka chin ku sah jingkynmaw ha ki bteng hadien habud, ha ki bteng ku nang wan. Khnang wa ki khon ki kti ki bteng yong i u tip ki ïa kane ka hok ka kynti yong kane ka shnong ka thaw yong i, wa da em ryngkat wa ka shnong Namdong A. Kynti Namdong A, ka mut Namdong area, wa em hapoh kine 12 tylli ki shnong. Kane ka kynti Namdong A. Lei te daw hapoh 12 tylli ki shnong em u rangbah raid, em ki rangbah shnong. Te kane to pynman ïa kane ka program na bynta kane ka sngi wa sah jingkynmaw ne to da man ka sngi ku kyrpang na bynta yong i. Hawei to u wai ïa une u mot sah kynmaw ryngkat ka jingem yong u MDC yong i Ma Dawan Lyngdoh wa wan u kong kongsan na bynta kane ka sngi. Te kane to ka program ku pynman ne ka sngi hawei to na ka u wai ïa une u mot sah kynmaw. Te ïoh luti waroh hadien habud leh ki waheh yong i ku nang em shadien, ku nang pteng hadien habud ki khon ki kti yong i. Ryngkat wa ka jingem lang yong i hini, em lang ryngkat wa nga kam u acting waheh raid, u secretary raid, u assistant secretary raid, u waheh shnong yong Namdong B u da khreh mynshuwa. Te kata to ka jingem yong i ha kane ka sngi pynman ïa kane ka program wa ki waheh shnong em lang ha kane ka por. Kine kynti na ïa la kwah i kam ka khubor ne ka message hawei to wa pynsñiaw i ïa kane ka sngi sah kynmaw waroh hynñiew snem 2024 pynman ïa kane ka sngi.